United Democratic Party berka Hill State People's Democratic Party kelapan pau syaka komiti badai ban wanra no daka office memorandum ka bathamai kenang baka jingtung kam kan yo ban sedang no. Habakren sikelat betai kebor kinong elam jong UDP berka HSPDP kibalaya kendo. Ha kamit jong kesengi balang kila ong baka jingkwa ban wanra no daka office memorandum bathamai kalong namar kani ka bamenta kadai ka bahap ban pentrai kam nadu usnem khat kandai spa nyo puar. Tapi ya ke bangile shimbanta haka bede ke keren ne ka implementation ka rosta batkum juru reservation policy nile don kan meeting nadu machisni haka bangile don lang haka bangile keren machisni ta bede ka rosta haka ban keling jungi nila ai jingmut ya ka komiti kamtame haka ba banwanra no ya ka OM ka bathamai da kaba de ban penduk no itu ko am kaba mensua kaba me kaba detet sipotrik ume ar hajar ko ar namar ngi sutu bakadun ka jing bat menteri kam itu namar ba kade bat menteri kam na duk knes ba nyopo ar tingila keren bahai itu bade ban wanra da ko am kaba thamai kenang ban menteri kam kumbang ngile ya keren si shelter itu bon sin ngile keren bat soka badai ban menteri kam nang ne sakmat de ban phai sadin ka menteri kam tarosta te kata kala rung te aja bujugi kala rung ka proceeding jong ka komiti ka walong machisni hak ba meneru lawan ra itu ka proceeding ka machisni ka pangile ya panskam yang meneh te meneh ngirang ya keren biang isngau ban ai kublai soka baya kena expression jongi ke artling parti ngi dalang hne pada keling HSP pada UDP ha ka bangi don ya kena ka manifesto election jongi arajar polai ban review ke reservation policy ban keling juga parti UDP ring la tho da ka stiru saksoka ha ka ba ka sokar ke lapan sngau ke lapan sngap ka ta pat jongi bat lasya bangi ya keren berkamiting ke banakong ke bangi yo sedang mentang sengi ban ya keren ya kena ka reservation policy Tendai nomor ketiga meeting kepada kejuk meeting bangina keren lang ke roster bade keren lang ke reservation policy ngila yo penta bade keren lang ban perken mau biang ban skam biang mana season 4 bangi kwa bani i baka OM ka batmai ke ban mi no kloi ka bala kenang ba ke recruitment process kan nom sange kumba kalau mentah lapan sange biang ke sorkar ya ke recruitment process nomor bagi sutu ngiru menjur hi nomor balada ki recruit la kan kadon recruitment mentah kin hab ya kum ke toko OM jong OR hajar ko ar kabadon ke jing ban le ke tu nomor bagi haban pai din biang ladu sunam kaknes pa yo ar tede lo takanorim me ka bangiru ngi long in line berkekorman badi bersange ya menta for the time being te hendri ka ju ka por pede kloi kan bala hakini ki kaptu ka desni ikmi tiba ko OM ka batmai kan mi no ha ka ba ki recruitment kinang ya biang sakmat mari sutu ireji syaba kat ba empat mi ka roster order kat kum na ka order ka code onom la syuk bandar ka no ka recruitment kat ba empat don ka roster in place jadi kita kadawa ka bangi ni lo concern ya keren berbor bangi hab ban ya keren ka roster ikwa ka roster kan donno kenang ba ka recruitment aru kan ya checkmat ngile keren mene ha ka bede berkene ka reservation policy ru ki aji mut ko bon ha ka ba ilawan ra la ki jong aji mut ka tigo her mereka way ke bangile menjulang barok kalau bah ingin submit in writing ingin submit in written ya ki submission ki jongi ki parti barok hak bangile menjulang bah kat samsi ki kam popor man ai ya ki political party hak pakai submit ki jing ai jimut jong ki political party halaka jong ki jing ai jimut kat kum ki views berarti opinion ke political party ki don kita kali ke way ke bangile menjulang barok berkeway de ke bangile ya keren lang biang kum ke jing ya menjur kalau bandon ya ke komiti ke expert komiti hak bah sim ne kita ke jing rai bahkan ke komiti kan ai jing mut kasokat bandon ke expert komiti hak bah kila batung dan no sim ai jing mut dan no mano ban long hangta ke song ke start jing soka ke komiti ke bengidon kelong ban don ke ban constitute ke expert komiti hak ban let kam jeleu ya ka reservation policy ta ga ki men ya ka bangi yo bari kan ne ti ga don lang hande alam dan lang ba ngi ngele lang te ko ka bagi dang don na persai biang sai alam raya ko besu pat nila pensong nya po
komiti bakli di kong amperin dingdo bakum ke parti ni la penpau di sungu sokar bakla pri di la lenti pangin ya thir rapor alor ka resolution policy bakum bala matang badane kalong kumbai ong hi ka meeting but idon stang ibe benta iba nila yasun benta da ka ba penpau komiti ba ka parti UDP kayang kanong rem ban train benta ke interest jong baro ki indigenous population jong ka jela Meghalaya hi baro kowe bat pan pek hambanya aru ha ka benta padai bat kini ki padang sadin da kidai naka khasi jangtia community na nagaro community to baki ong aktin paring di bigger section ita ide submission dongi bine so den komiti penpau hi ni kuaru ban bentit baga meeting mine rolong ka bajop nomor ba hadin ba ka suggestion jong ni R party sha ka all party committee on roster reservation system ki la suggest bade ban include no ya ka discussion na bentaga reservation policy ru mene kala urlong but kadai ka suggestion na liam KR party ba ka sarkar ka pediang hadir pagila ai da ka jingtho alingba kilat pathai kubor sha ka sarkar ba kani ga meeting manage ni kala long ka bajok but ni kwi lenti ba ka sarkar kan simkhia ya kani but bakan penmi kamkloy no ya katu ka suggestion bangi ai mene benta but constitute ya ka expert committee Lu bas dang ko mengili ong ba ki parti rilum ki badal hagane ka MA government ki pun ba ki pai ba ki kwa bantik mo ya kata kwa ai ban sai ba ai kata pi ni nagaliang UDP nag SPDP na du kasam akana du ka at khnai tri ba ka P1 sengi kum ki media ke ka role jong pi ki all ki regional parties ha ka ba pidan ha ka government kata ka dei ka ba jingkali ka mi tingi ha tu ka jingkali ka ba mi tingi la osai ba ni ki partners ki baton ha ka MDA to government kalong ba ngin sim ki kli ban pen trekam ban relook ban review ya ka distribution policy tingi sukumen ba ngadu ka dewan ke meeting ka nginon lang haka arkunai terik meningkong ay kum lekren iba renik sekmat baya ka OM jo ka sipoterik ume arjar arhuar dei ban amen baya ka jing kam ya ka roster ka dei ban long prospectively ya gani da borom kin pek nya gani ka minutes ka bawan haka jing meeting ka bawan ra menne ka simo ba ngilala syaban wanra ya gani ka jing pen baik baya baki pai ba ki ba kulmar ya gani ka roster kibi sibon kibi ki parti ki ba kulmar ni tingi la sim kha ya gani ba pinla pro ha minutes jong ka proceeding menin mensisi ka punai tarik ba ya kani hi ka sarkar ka priang ban amen ya atu ka close di jong ka OM ka badai sputri ume ka nai arja arfuar tingi penpau ya ki sungu ya kata ka jingi trelang jingi bat ke jingwanra jingi beni pen ya gani ka benta ka ba pat menta kasi ya dei pada bat kumno nyinyo ban ya keren ya ka reservation policy ngimdei ban klet bahaga ni ke minutes ka bangi ngilabu ka baka sarkar ka labu menin haka karpunai trik ka bangi syong ya ka first meeting jong ko all party meetings susi kadon ki political parties ki bomanu ha ka por tri nagaliang ji ki bawan kinla ang ni ya ka minutes ke badon ka proceeding ba ni ya krendu ya kata ba haban rai ka dia gani ka kamba kamsan jo ri ba ka zain ri ni dei bandon ka collective discussion ka collective deliberation ka ba ni ya Thailand bar ko ting sudanat ba menta ka si la yo ban le ya kata mo te halor gani ka benta ni la ya case bhana kalian juri
ban ong ba ka tenkam ya ka expert committee ka ban riluk ya ka resolution ka kena sepak ni puat jong ka resolution policy te hadin ke kan tak si ke chong ba ke lang ni sokmen ba nagaliang jong ka sarkar ka pdiang ya kani ka ba embu hang tu je ki member ki badai ki balong ki expert ki badai jong ka economics ki badai jong ka personal administration nang ta ki badai jong ka legal expert nang ta ki constitutional expert te kani kalong ka ege ba job ba ka ji trai lang jogi ba ka sarkar ni sungomu ya ka sarkar ba ka pdiang ba ka shashko ba ngide ba sngap ya ka suru ji ke bun ki bana kata kalong e ka ba na sutnat ban ya tu ipi haka jinga trelang jogi nadu ketu ka ba shwaban stang ini ka meeting ka bana kaleng ji ar party ni don ka jinga share jemut ban ong ba yang dong ha ju ka page ha ju ka phang